Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mari jingbam tenrai naga MS Datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai nak ndai lai nyau kene dukan gede kepedan harut kasroba National Highway 6 ha umso nong krai Ribui district ki lingsung thma jongkari Israel kila tharbom ya kanongba ha Lebanon Beirut ha kaba palat lai pongut kila khlat hadin baga Hezbollah kala panbana ba kala asiat roket ba drone sya ka tem thma ha Haifa shathi ka Israel ka bala penhe ya ka jingi kanat ha kini kithan ka kanhun thma na Lebanon ka ba karshan da ka Iran ka Hezbollah kala ong ha ka step jong ka siningkong ba ka jingsiat jongki ka daikum ka jubab halor ka jing penyap ya Ayatollah Ali Khamenei badru ban yada ya ka Lebanon bat ki paiba jongka matkum ka jubab halor ki jingsha thambor ka baman lagasngi ha ka Israel ka National News Agency jongka Lebanon kala pentep balai puingut kila khlat bat chispa sop khandai ngut kila mensau ha ka jing therbom jongkari Israel umentri ya dari ka Israel ulaong ba ka Hezbollah kan siu da ka dor ka bakrau na ka benta ka jingsiat sya Israel bat ongru ba Sekretari General jongka kanhun Unaim Gasem ulong menta utong ba udai bansya penyap ukats ula berngam da ka baong ba kino ki babut ya kalenti jong Ayatollah Ali Khamenei kinsyam yalade ha ka jingjot lang bat kiwe pat ki balasya penjot ka jingya kan at kala nangjur ha ka ba ka Israel kala jubab da ka jing thombor lingsun ha ka benta syathi jong ka Beirut bat ha kisnong ha ka thaing syathi jong ka Lebanon bat ru ha ka Beka Valley kisipai Israel kila ong ba kin thombor teng ya ka Hezbollah ha kelengi benta ka Lebanon berkenom ailat satya ya ka kanhun banbu jingma ya kinong snong jong ka thaing syathi ka Israel kala kenturu ya ki paiba ha palat sanpot liki snong ha ka thaing syathi ka Lebanon bat ha Beka Valley bakin mi no na laki yeng bat bansa palat kilometer na ki jaka pala bansya thombor kajingkan at ka bamenta kala pandang banra ya ki jinge a Lebanon kabalamat lupa ya ka jinge ha ka kampisa pilany ba ka jingya per sang hima sima na du kisnam ki balalej how banai nai wing ajab sau ka Hezbollah bat ka Israel kila poi ka jingya suk henrei laong ba ka Israel kadang peteng man penkheng ya kata man thombor man kasngi ha keleng kari umitri rang ba ka Lebanon unawaf salam ulaong ba ka jingsiat jong Hezbollah ka dei ka kam ka bamsham don jikit khli ka babu jingma ka lai ka jingsungai jong kari bar ulaong ba kinsyam ya kilat kilenti bara ban yadai paiba ka Lebanon